pdiang sngewbha ïa phi ki paralok kiba ju kyrchan ïa kane ka channel na ka por sha ka por. Ka jingkyrpad ïa phi, ïa kito ki bym pat dep ban subscribe, sngewbha ban subscribe ïa kane ka channel. Ka jingïalehkai ha ka La Liga hapdeng ka Real Madrid pyrshah ïa ka Getafe. Haba phai sha kane ka jingïalehkai, ka Real Madrid ka la ïoh ïa ka penalty ha ka minit kaba 30 hadien ka jingshah pynur jong u Rudiger hapoh area goal jong ka Getafe. Bad ha kane ka jingïalehkai, ka Real Madrid kam shym ai shuh ïa u Kylian Mbappe ba un shoot ïa kane ka penalty. Namar ha ka jingïalehkai kaba dang shu dep kata pyrshah ïa ka Liverpool ha ka jingïalehkai jong ka Champions League, u Kylian Mbappe um shym lah ban pynrung ïa ka penalty pyrshah ïa ka Liverpool. Kumta ha kane ka jingïalehkai, ïa kane ka penalty la wan ban shoot ïa ka da u Jude Bellingham, ha kaba u Jude Bellingham um shym pynlehnoh ei ïa kane ka kabu kaba u la ïoh, u la pynrung beit jlang ïa ka bol shapoh jong ka goal. Bad tang 8 minit hadien jong kane ka goal, kata ha ka minit kaba 38, u Kylian Mbappe u la ïoh ban thep ïa ka goal kaba itynnad bha ha kane ka jingïalehkai, ha kaba u Kylian Mbappe u la shoot ïa ka bol nabar area goal jong ka Getafe, bad ka bol ka la leit dei beit tiak ha u dieng goal, bad jlang ka la rung shapoh jong ka goal lyngba ka assist jong u Jude Bellingham. Kumta haduh ban da kut ka jingïalehkai, ka Real Madrid ka la lah ban pynlem ïa ka Getafe ha kane ka jingïalehkai da 2 la 0 goal. Kumta ka Real Madrid hadien ka jingshah rem jong ka ha khmat jong ka Liverpool ha ka jingïalehkai jong ka Champions League, mynta ka miet ka la wan phai da ka jingjop pyrshah ïa ka Getafe. Lyngba kane ka nam jop, ka Real Madrid ka la bud tdong ïa ka Barcelona kaba don mynta ha ka kyrdan kaba ha khlieh duh jong ka miet ïakheiñ point, da kaba duna tang 1 point ïa ka Barcelona kaba ïoh 34 point na ki 15 tylli ki jingïalehkai, katba ka Real Madrid pat ka la ïoh 33 point na ki 14 tylli ki jingïalehkai. Katba ka jingïalehkai ha ka Premier League hapdeng ka Manchester United pyrshah ïa ka Everton. Ha kane ka jingïalehkai, lyngba ki ar tylli ki goal jong u Rashford bad ar tylli ki jong u Joshua, ka Manchester United ka la lah ban pynlem ïa ka Everton da 4 la 0 goal. Sa kawei pat ka jingïalehkai hapdeng ki ar tylli ki ham, kata hapdeng ka Tottenham pyrshah ïa ka Fulham. Ha kane ka jingïalehkai, baroh ar tylli ki tim ki la kut noh da ka jingïakhaid da 1 la 1 goal. Katba ka jingïalehkai pat hapdeng ka Chelsea pyrshah ïa ka Aston Villa. Ha kane ka jingïalehkai, lyngba ka goal jong u Jackson, lyngba ka goal jong u paralok jong u Lionel Messi, kata u Enzo Fernandez, bad lyngba ka goal jong u Palmer, ka Chelsea ka la lah ban pynlem ïa ka Aston Villa da 3 la 0 goal. Bad ka jingïalehkai kaba itynnad bha ha ka Premier League, kata hapdeng ka Liverpool pyrshah ïa ka Manchester City. Ka Manchester City hadien ka jingïaid lynti ha ki hynriew tylli ki jingïalehkai, khlem da ïoh mad wat tang shisien ruh ïa ka jingjop, ka la leit ban ïakhun pyrshah ïa ka Liverpool ha la ïing jong ka Liverpool da ka jingkyrmen ba kan pynlem ïa ka ha kane ka jingïalehkai. Hynrei pynban ka Liverpool ka la tyndung narsaw shuh shuh ïa ki jaka kiba la mong jong ka Manchester City, ha kaba ka Liverpool ka la lah ban pynlem ïa ka ha kane ka jingïalehkai. Haba phai sha kane ka jingïalehkai, ka Liverpool ka la ïoh ban pynkhih ïa ka jar dang ha ka minit kaba 12 lyngba u Gakpo. Bad dei ha ka minit kaba 78, sa shisien ka Liverpool ka la ïoh biang ban pynkhih ïa ka jar lyngba u Mohamed Salah, kaba wan lyngba ka penalty. Kumta ha kane ka jingïalehkai, ka Liverpool ka la lah ban pynlem ïa ka Manchester City da 2 la 0 goal. Ka apot aïu kane kaba la wan jia ïa ka Manchester City ha kane ka aïom ïalehkai jong mynta u snem? Kumta lyngba kane ka nam jop, ka Liverpool ka dang bat hi ha ka kyrdan kaba ha khlieh duh jong ka miet ïakheiñ point, da kaba ïoh 34 point na ki 13 tylli ki jingïalehkai. Bad da kaba tam haduh 9 point ïa ka Arsenal kaba don ha ka kyrdan kaba ar ha ka miet ïakheiñ point. Katba ka Manchester City pat ka la hiar sha ka kyrdan kaba san, ha kaba ka la ïoh 23 point na ki 13 tylli ki jingïalehkai. Ka apot aïu kane kaba la wan jia ïa ka Manchester City ha kane ka aïom ïalehkai jong mynta u snem? Namar haduh hynñiew tylli ki jingïalehkai kiba dang shu dep, ka Manchester City ka la shah rem haduh hynriew sien bad ka ïakhaid da shisien, kata pyrshah ïa ka Feyenoord ha ka jingïalehkai jong ka Champions League. Khublei shibun ïa phi ki paralok kiba ju sngewtynnat ban peit ïa ki video ha kane ka channel. Ngin sa ïakynduh pat ha kawei ka video, khublei shibun.